Kani kedai Bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kesni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Uba smiling face melim ngam, uba syong basa hakasnong yau pamtia. Udai uwei ni kinong tho jingruai, uba la pau bah hapo kari khasi, bat kat adu menta mene. Uni usam larang ba, ubala penun kam hok ialah kasap keba ublay ulamang kerpang ula thok palat lai hajar tam ki jingruai ki bakan thop ye ki jingruai niam jeng ki balang niam ba per kan thop ru ye ki jingruai edri ki jingruai ban penchong shet akapor election bat om tang kata uba smile uju thok ru ye ki jingruai habat terwas ngobha de ki pai ba ban thok kerpang habadan menu bakhlat no dang hau benai leber metaus nam arajar arpau ke jingruai keba penmelong hadu kata-kata keba uba smiling ula ai kerteng lor syai nyota klawat kari kadai ke jingruai keba ulasna kerpang na kebenta uniu samlarang ba ubala syadakat jubor no ke jingem jong u hakibar jela ha ke jingja ha ke snong majai kebahap hapo kathan shela em la no yen om trong kari namar chai bên re là chinh em khi ai ti đã mình sim cả basmu klemper khát ai mình để đã kisu bor balai datyar ki bane ki bom ki tit ya u dakcha ki wanyu bare don shu lur tengah dia iba smiling melengap lani iba SF melengap baju ya tipat ba ngadi we ni nong thau chang wai ki bala khamrim la balong la khai nga ngani has nong yo pom tia hakani ka nong krem ka bahap apa nong krem tenadu badang khasau snam karta ngala persang ban sedang ban thau ni chang wai da ka ching ai bol ka chung ublai ngai ngu ublai bo ublai ai ngani ka sap Aingu ai kublin aingu kebakarpang ai kada email jonga iba la klat no di email iba hikaya ngana do dang rit kumno bangan thau ki jing ruai email jonga di nong thau jing ruai bat inong hikaya jing ruai ki khna iba rit la do lai pu pras nam ye idang lai pu do lai pu nyong snam kumta ila imman hikaya ki jing ruai ki khna bat ngabut kani kaduk sa na email bat mensuala bat nga su thau ta kicing ruai da kicing bom tip handai nga doai ublai bat nga thang ta ko not kumno ban thau jing ruai ublai uai nga ni ka sap bat de lang ba ka sap ko ublai uai ngalak ken bat dan kam ni ka sap bat hadu kumbalong menta kalalong kicing ku ka bakrau ki babon ki samla kaleng kari khasi chantia bat wat jabal chung ni kari ke chung iru tenga kermen ba ublay unang asyusyo yang kisur ki bathamai ki bangala ban basa ye ki khur samla lani ki nuki beri ki peran kami ki jing ruai lang baka sap ka banga ai sakawai pat ke jing ruai ke bala syok jing mot bahai ki pat ba ki basngam kadai ru ke jing ruai ke baula thau bat thok kerpang dangshen kata kasngi balai on tap dan buram ya kamet jong uba his preaching son shilla dang kmi lenti kambakra yala kari syukende katnat ka khen kori jonga chai pen riu kas ngau ken cha padang shla karikot tengam dabu bahangam cula suban bu namal man kasngi nawan panjirwai
nan kasngi kino wan panjurwai ki kena na keleng kari kasih ki wan sim jurwai kamla asu ban bo record hendai kembang asu kanya antat hadu mentat kala atam ya kala hacal teli ki jing ruai ki bangasna ki ba ngabu ahmad tekade ki jing ruai gospel ki jing ruai sapang ublei ki jing ruai ki ublei ka banga sutuna de ban thau tengala thau ki jing ruai umde tang ha ka balang presbyterian ka banga don hagi balang Katolik, hagi balang Church of God, nang hagi balang Trairi, ki balang Unitarian, berkiwi ki balang, ki badon hapok kari ke jongi. Ngam cu dadon kata kamen sim banong ba ngatau tang haka balang ka bangadon. Hapa ki beri ki pan ki don kam ngatau. Bat hapa ngatau ngada keli ngada beniak ngada pule ki kot. Cuma tu ke balang kalong kumno itu ke balang ki penjahat kumno. Bat kita semua tenat ya kata ka bangatau kalong kumtahawan. Nolor kini baro uba smiling melem ngam ulat horu yaki kiten jong kijing ruai film kasi kum ka film arwan ka film ayom ka film ngana jet ka film ngan ap yapi ka film ka bala ai kerteng ngin sei kendo bat ka wai pat ka de ka film wat ben yo ngan mình xin trong ngà happy kapla kasdang jing i kasdang menta kum ki jasni bapau jing shai jer balang kum mau dena si pasuki unai unyan jing i bashisha ngepla banlen tang abati balapan saki Kapang kam sotuna de ban thau kari ki jing ruai sapang kari berkecak berdeu. Ngamdei bat ke alang ta ngamdei bang thau tang ki jirwai gospel. Hendai nga thau lut ki jirwai berkhot ke malong menta ki jirwai bang thau balong ki jirwai sapang gabeng kong gari sapang ki balang ho sapang ka nogo niam apa ka ba kan nogo hun niam. Ka al nga thau jirwai sapang ki snong ki thau. Bon ki snong ki thau keleng gari kasi ki pha thau jirwai anga sapang ka jirwai sapang ka snong. Nang ta ki jirwai sapang ki sengkur. Kirang kicing langkur jangan kono kacak kur bapel kisah pak tahu hanga nang ta ya kiskur nang ta ya kini ki riu simet dan kiba don lah kacang kicing siam ki kenduk cungki ya kicing cungki kisah itu khana hanga tengah tahu kicing ruai sepang cungki nang ta kini kicing ruai ki bedai sepang ki klub football ki klub bapel nang ta kini kiseng balang kum kaseng FKCCP nang ta sepang itu samla ubala IT lah di nam ta kacaj bendeu kum samla utu bala klan no ha kacing sak punjab hagi dekar ulur syai mo jong gat khat balong we na got khat jong seng KSU yo tu rong ala thaw jing ruai bai kala pen ya ki babon ki bas ngap ya tu jing ruai Nur syai kari kasih kacau hala kari trong khi ta kỳ nong quay kỳ ban tha khun ba ik nam net ya sak ya la kari ki kran khato andalami ki khun ki yang ya la ukpa kin yo kran shu Ha kajekran bat ka bat CCTV uba smiling ulai thuru ba hadu mentahi ula besa ban pendap ya ke yang kasem tang da ka ba shu tho jing ruai na ka ba wan terwa de ki riu shimen ba de ki ken hon jong ki balang ba pher ki riu san perthai bat ki we ban peniar shusho ya ke ni ka kam thau jing ruai uba smiling ula shnaru ya ka we ka home studio ya ka ba la pandan kam ha ka ba record ya ki jing ruai ki ba ula tho bat am tang kata kalalong ru kajing mentoy sikat dai yaki nong snong jong ka snong yo pamtia ki baju pha record yaki jing ruai ki jong ki hagi khap baki dan kam nang ta kajing ruai sapang habadan baklat mano kum tu ki sek wan kerki sanga thau kloi kajing ruai
te kumbalong manakane ya baklat i ba HS lah kipun yang aman step te ban pendap no hapo arbace hake cekerke kumta ubli wah ngaki kentin ki sur ki ba pen hun ya ki beri ki basngap Kari kasih kaya Badan shelah Unong ya lambasta Syai mentah Uriu krau, uriu champagne Badi ya ublay Kumbuli kori kasih Pancen baca Upaya tak jing ngore Pensir kapadu nata kini kijing ruais pang di hakapol election kibabon ba kina mikmat keleng gari kasih nadu ki MLA MDC kia pak hanga kemang tau ini kijing ruai hoi ka bakampau kijing ruai election ka banga tau te kijing ruai jeng badang sila kalau ka baong kinong mikmat itu kapala boy bon ba ki ngatrai barok sobong gari kasih kala hoi kala cross ya kawan milan nang ta kalau poi katu kasur ke ngabun ba ki baya sim da katu kasur ban pengkelas ki we pat ki sedu sa bal songa ni kastir ki jongi sepo Arunachal Pradesh kidang pengkelas itu ka kentien ki pengkelas no sa hindi ki sim pat da katu kasur ke jonga Gunung mikmut mitangkat makaskun kelut Syanokan poi kajat benrau Nang mikis nyam nang poi syatlau Datkom kajing telun jong kapor, bat kajing ya jong kajong ubah smiling, ula penun kamru ye karen san YouTube, ban tap ye ki music video haka channel kabola ai kerteng, SF Milem ngam. Kawai keba kampen no mensiam yo ni orang ba, kadai kajing bam dak hen kor jong ki breu ki bajuan terwa ya u ban tho, ye kajing ruai namar ba kajing siu, kalong kebaren habai nujor bat kaba kila penlot daki po hajar, bat hateng ru dakilak tengka. Tang nak benta ban ring video bat ban le ye ka audio recording haki studio. kum nong thau jing ruai ndai tang manga ngatrai barok ki nong thau jing ruai sim jing ka daw kolong bangi don ha kanai ka ri ke ba ngimpat kibri kimpat snu thu ba ya ki ya ka dor jong jing ruai ki chupa thau kum tu dala dep thau ki la ong khub le sibun tang ka tai ndai ha ba phai pa chi ki we ba ki pha thau ki ni music track ki ni ki tai ban recording ban le video kita pen biang nya kata ka cinglut cingsep ndai yang ki nong thau jing ruai bat enju kamdan ba sungthuk ken ya ka dol jong ta ka chin char jong ki nong thau jing ruai teng ye ka lalong ki mrau jong ki we pat ami thau jing ruai la du thia du dam ka jing bor sing mu chempur khat la IT lot ndai ha ba la dap thau jing ruai bon ki bisu ang khup le sibon tang kum tai kila don hi ka to kan ni ki ba ya no sinjang da ka ba ya rap ndai ha ba phai ya ki ba bon ta kim bat chu kham ki dang bon phi ki ba empat sungthuk ken ya ka dol jong ki nong thau jing ruai ta ka daw ka penduk na sim tang yang ni ha ka ba dei ba kan ka liang wat la ka taru nge ya sha ngong ngadon ha kan ka ri ka batang dang don bon ki jing runa ka jing mut super khat jing bro ni hab ya sha kerman bakan don kan poi ka por ma masuk kerman bakan poi ka por ba ki bro jongi ki sungthuk no kan ya ka dol jong ki nong thau jing ruai ki bon ba ki jing ruai ki ba ngala dep tho man kan ki ba niam la so ban kamau ke la bon palat ki ba nga thau sapang kan ki jing pang mo sapang gumno bo blong pung khia sapang ban ai masim ni tu ki bri ki bla ngat no ki jing pang nani ki ba bon kum ta ki la yo bon ki jing kar khu na tu ki jing ruai kan bo blong pung khia no kan ka ri ki jing ni ba ki bri kan phai so blai ba kum ta ta bat bon ba ki kamba ki ba blai la le lang ba ki jing ruai ki ba nga thau kan ai ngộ yo blai đây ba ka jing start ko jong nga ulong thau đây di ka jing ka por ko jong blai nga so thu ko ba na por jong nga Love is summer way
Naki para na ipa ime Hasanda champi tote udon uble Ki umat kitun hagleng kari Ngin yai don ringkat ban kushan ya pi Em wat ya ublay on pen kya ya pi ngam dan porsu tang ban belaban sengilu namal man ka sengi kinawan tho man pha thau churuai kum ta kila su im la kani hi su persang be sudan ginong ai so bha khanjat khansai kum tu bat ade ek ban na byang nga su im la ka im cha im sengi la ita ken re ban ong ban hado ban da kot kata ka ching ai ka ba hado ban dangan long gu wei gu bri gu bala ki bri ki khimi len ti nga ba ru spa nga ru he ru han ba nga thau churuai re em kadang duna kan kaya rukom ai jadi beliau haka beri bat kacing ruai yang ikin tahu ruai ban bela ban sengi dah kawai pakai kamera kala ate ala kun pala kene kacing tahu ruai ngambang se ban song bikop ban pendap jadi kacing ruai long hoi ngabu ini studio ibarit menta ada ibol ibarit kidon kiwe ki ruang ba kibawan sanga ki ong pej ba smile kat ni pila long kacing kerku nang takari pakai caj benreu sim ngin no senjang no mangi kan ini studio ibarit ban thao no haying mo i home studio kum tu da ita ke ngayo la manta ban le ya ta studio badan u pelsa u chonga uba don interest ni ka kam uba don ka sap ka phong ka boleh ula ai pateng ha ula ban ong ma u simti na kam ba ka long ki jingir khu menta tang khendat benai si benai la ban ong la le kan ka studio ma an ka ski ke yawan ki khna ban le recording hang ni jing kenduk jonga kalong de baki yawan hi sanga nama ka pernah ke nam ka teng ke jonga nang ta ka sul ka banga ruai ka banga thau ka pentik bahaya ki bri hi ta ka tau ki yawan kini ki khna ki yawan hi sayeng baki pa thau kum chong i wanda mo jaj kharni ki ki babon pa ka mam la ban nyokur teng keleng ka dikasih ki yawan kata ka ba ngai kenduk bat ki imat kalau abu pembakat like atau teli ki video hang tu dan kenjat benai ngap like je kata ka YouTube channel ke jonga hoi ngap like tang ki ba tho hi manga ki jing wa ngap ngabu SF milim ngap channel ha ki dan ki no pha tha junwa ki pha kom tu ki pha dan ki bri ki ba simat subu mata phi pha tha junwa yang a pan thau se ba yang a ki jing wa bangan ruai ngape je ka dur khmat chung phi kom tu hang tu ngayo ya kasur i pha thau ini kadur kan kaya dur kemacuk ini kalau nggak kumtung ayo aja kasul bat kaya hab kata ka singmut ke chongpi yang to apo yakini ki MLA ki MDC lu ngapet ya kaman jong ni breu wi long kumno dan ke bi loi ki bi chemnot nga thau itang cherwa i balong kum tai utu bo kham i duki nga thau duki kalong kum ta itu iba kham i long ubai long bet ba kata ka sing long ka chong ha ka sing ya lenti ke kata ka sur jong aru kalong kum ta kidon kicat pi nang batai ke lok su wani ha ni ha nang ta ke jing wai sepang u ilija balawai badon lang i kong wandang tu nang ta ke jing wai sepang kitu ki ba khlat no ha pol ba lecia seng ba hap ka trok ba long sinot sete sepo was kasih hil sete kapala pen mensim ki brio ka bangi ruai ha ta ya po sinot ka balong apa umolong ki ba ha ke di kum kita ke jing wai ba khampau ya kam tak tak fi kapor ha bang tho chulwai ki bre bun ki ong wan thau chulwai tengah pha ap hang to tengah tho sipang kala dep bat ngam chu kham tho ngam chu kwa da bag jing ruai bang thau manga kan long ka ba su lat chu dep kum tu akwa bag ni ki jing ruai ka bang thau kan kren yang an kong ba thau bat ji kini ki bas ngap kan long ka khubor kan kham tam ha kosper hakapol bang asna yo to ki jing ruai pang Absalom tadi de kapol ba ita iba Samuel Lamin ngakan mau iba nang stai po nang talang ialam kaya ialam yang sapo seti po di Bangladesh seti banyak le seng ta kata kisini ai lenti na po klau ni ya kum tu ti ya thu yang akin
yang uni kan uding sening kikot tau ding sening mo basa kut u Absalom tengah dang kena atau kapal ngampat tip atau Absalom balong kumno tengah keli kan ulang kumno ba atau Absalom ngakeli ka panang ja iya sok kana nga kata kasur pa kanawan hanga kan ndala poi sa po ri Bangladesh hang taking pendap ya tu jing ruai sepang Absalom Laja ya ukun jangan jabe ubah yang Persia ya lupa open banjing jangan pagam ino uang ko Absalom kun maijongna abangan daya mangana marjongme kun Absalom nagsir jongukba Absalom kun maijongna abangan daya mangana marjongme Absalom ilah Kibril Persia sing yang sky ngibadla day dajing iba o jing ibam la upa la uku Absalom kun maijongna abangan daya mangana marjongme Absalom Absalom kun maijongna abangan daya mangana marjongme dan ki bawan ra ci ai subha teng ki wana da pothau ki wana da ki phan da ki kubi su dap ka yen sunga da ki jol ki chap ba ki wana ki khna ma ba pli nga pat nga sun ai ki mon le kom no
te teng bai lade la subam di jual sudah kan don ye te tang bahab ya sya phi hap long ki ya sya ha ba thau ye jing ruai ngin le ko nang irang don ha kan ka ri ka ba kim pat su tho ba ya ka dol jing nong thau jing ruai kan man nang ni sakmat kan sa sedang nak ban su tho kan ma ndai ban perkhat than tang kini ki gitar ki bawan na ki ri ki ba na sha no we kun ki jingtem jingpot ni ra siu dor ya ki ban pha thau ye ki music mo yang ni ba ki ka cabing ko chungi hadu banda kadol trong ka ching cabing ko chungi kim pa so tho ken kan no ka re ban ong ya ka jingtem tempat don ter ban le kan kerman ban nga kerman ban nang ni sakmat ken don ki ba ya krisan lam nga kam tam kini ki nó mi khmat ma ki bala chop na ka jing ruai ka jonga nga kwa ye ki bakin yo ilam yang ama ba mata ta nga thai kidan kom ba khat al khalai ngot nga kwa ke nya ki ba kin long kin nom klet ke yang ki ba pencop ma leng ba ka jing ruai kin kan mau lam yang kham tam ha ka jing long duk ban kin yo ilam yang ban kersan lam yang ka ba ya dei bat ka ban pendap ya ka studio ban long ka ba kham beng kham bit balang ba ini studio jonga la le se kan ai lat pan ban ye ki wi samla bikin yo kam yo jamlam ha ni ka liang king akwa bang ta dengan ya kerpat ye ni nong bi khmat la du ki MLA MDC ki ba ngala thau ching ruai bakin isun ailam yang akin bana nang ni khmat ngan nang tre kham ba su kabang ai ka khobol saki pa ba kalong kham tam ni ki para nong thau ching ruai ngaburom ba ki para nong thau ching ruai kham tam kita kibla lek no sakhamat chung boleh mo kom chung iba scan roll assembly kiwi nang thau churwai ki bakhrau cha bani gari ke chungi kabang ai su ka khubol ka ba kerpang lam takin ki nang thau churwai kalong bakin nom du mansim kin long ki be sha kin long ki ba le kom no ha mangi dang don ha gari ka ba kim pa tip hai ka dol cha ku churwai ngap long ki be sha wat la teng sha kran bang sha nyu bang lengin hablong ki biasa ki mas ngurit bat ki bala ban long ki jingkur khuna nai kimi lenti san ya ta nam ko burom ngasu ka ta ba ngadon ka jingmut kalong ba ngide ban long ki biasa hablong ki jing ki babun ba ka bengimat saka ba al ka ba ngadon ka khubol ban pha mo long nga thrang ga mesim ba ki dan ndai tang ki nong thau chon ruai ki babun ki khna ki badon ha ka sap kum ka batem ka put ka ba thau jing thau Henry ki bom yok lat ban lek puli ban lek pentibit jela deh kanu ka liang kum manga nga thau ki jing ruai da kata ka sap ko babli wai ngam simla yok lat ban lek pentibit sakanu ka saka pentibit te nga kemen ba ka sorkar kan itu no kan jangi ya kita ki riu don sap ki ba boleh la penkup haki umde ba ki da don da ka certificate ane da ka cing pensisa ba ki la pas nang ta tengi susah bet kum ni kerman baka sorkal jongi ke ba don bromo kan pleno yang i kalat kalanti ya ki riu don sap ke ba don la chong sap bakin itu yang i sa bakin alam kalat kalanti yang i ki riu don sap hakano kono kalyang kenang ladangim don makna kata kalat banlek puli banlek pentibit hakano kono bentahan dei kakam ka bangile kapat kalalong ka keren hadu kata mo kakam ka jongi kala keren ha ai ba ka skor jong sorkar kan yo i kan yo sngo kan ya kan nika ikinu ki bri ki buran ka sap ka phom lagi bom don bat kalat kalanti ban pentibit jela de ken play kan kalat kalanti kum ya kita kata nika khubor ka banga ai Iya hak macam me wat ino jadi hangi try sa shisin dan kya kari kasih kleno jingle oman da umat hamingilwan em wat yang try dan simba kuat ngitrai